Te u khih nga la klam ïa ka kumne step. Sa te ka la khrok ba ap len rat khamtam me la hor churang. Ïa nong khih ra kam batai kaba jam sien kaba sngew rit ha khmat jong ki. Ïa man heh ka se te mat ka ïa bi kaba sngew rit ha khmat nga. Chota khuna er lai chonu sa neng je je o jan sum te. Oh, ni me. Sa. Kina. Ngi oh. Kingim. U phet nong. Le nam te sman. Pi nong. Wei dang de ba masit da. Sman ti wa sman sman te bara. Te masit la nga te bara kam ti wan bina. Te chong me te. Oh, nai su nai su smat ga wa. Kata da itu A for apple da yen gai. Oh, chimit chimit nai kata be khre ga ni no. Ni, A for apple. Iya ga. Em kong ah. A for Aileen. Aileen. Oh. Oh, apple, apple. Kan A for Aileen. Apple na sar bakla. Pura ka muman ini na am thar ya mai. Ah, ta, ta. Man do ra ra le. B for Betul. Betul. Betul kira masa? B for bell. Oh, bell. Oh, dem dur ko biang. Em juk khe ka pat em sar. By heart ka nenda. C for Skau bro. Ai ta siap ka ne bro. Te kemiu kemiu te kap te nong. Karu jon ka lito. Ketung ko te man skau bro ko nong. Siap ka ne nga. Kam se ong ka kam te. Ta, D for? D for ka jok nang sar, me nga nang lai te. Amai mut nda yo me lai sebenan semua. Pura ka kam man hapu ha kani ka ye ne. Ka kam man ne sky nang ne. D for sky ne. D for sky. D for sky. Ta, pura chalo ni A for ma. Te mai nong ya nga, ma nang nga hu kre ju. Te ya ya men pai. A for? A for? To yo mai, yong phareng. Kan nen dep ya sneng mai. Yong phareng. Ti pare draw ka de. Apple. Apple re, apple. Apple. Adi mer kabin ya na sar. B for? B for ketu ka? Waje, waje tho jungseng ka. To re B for bell ni diang phareng ka ne? Bell. B for bell. Welcome to yam sa. Tes na thom nang. C for? C for yang yang. C for. Pai ni, pai ni. C A T. C A T. C A T sa. C for. Ha? C A T. C A T. Kam no spelling ong cat. Cat. Cat ma. Oh, C for cat. Oh, sisna ong ni C for C A T da ngan. Ngan ma ya bu da no. Ta, pai. Oh, repo bi ni sky sa. D for? D for sky no sar. Sky re. Te ka du me ong nga pe lekot nga pa kam lekot nga yo ni sky am da. D for deer, te mut kman ko sky ne, yong phareng deer. Yong phareng ong ka deer. Okay. Kate. Ma. Ta, ta, deer. Ta, kat ha ye wa. A for? Ha kani than jam ka no sar. Ka to. Hati. Elephant. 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 Yong phareng. Oh, yong phareng. Kata ka kot de, kata ka jai de. Ta. C for? F for frog. Dati ba katu. G for ki soh krip. Tor ki soh krip. Ong ki krip ne mut wi ne. Te ini ki bun tylli kata. Ki nong bun. To, to. U soh krip ta. Ta. G for krip. Ta, lo stang le, le ngi ha tu krip ma. Lo krip eh. Ta. Oi, sini nari ye. Ta. Ta, pura itu ta dep ïa u. Ïa u me la wan khamtam ta musim me boy skipiar bro. Ata. A for apple, B Apple. For, A for apple, B for bell. Bell. C for CAT. D for Oh, cat. C for cat. D for diong Pnar ka sky, diong Phareng ka deer. E for diong Pnar hati, diong Phareng elephant. Elephant. Oh, elephant. F for, di rengam ko khro man. F for frog. G for u soh krip. Kamte, kamte. Te. Tas tu, ta ong ma demai tu khmat. Ïa, ong spelling, spelling masa. H for HUT. Hut. Aha, tore, hot. Tore? Aha, hat. Hot? Oh. Hut, hot. Oh, kani na jong bang ba kani. I for ice cream. Bang ha kani, tu ba ka sa. Ta. G for? G for? J for? J for jar. Tang, ini tu rekam thok ke jar thai. Kini ka khiew. Ka khiew mo, la tu man ka kam ka khiew, tok om. Oh, ni jong mai nga pynher ang kin. K for phokudi. Tore. Iya ka? Spell, spell dak tu. KITE. Kite tang ïa to kam ka kite thai ni. Em gru a am tu. Ta hap om kam tu kam man tu. Kite. Ta rap start mi pia. L for Sentu lotus. Oh, symbol Modi kini nang. Lotus na. Oh, lotus. M for sohpiang. Mango. Mango. Kini kam kubit ai. Nut ko to. Nut. Oh. N for nut. O for so nimtra. Orange. Orange. Oh, rong kali, rong orange. Iyo, betul. Level mel ni do, na step. Wan tu sana nong. Wan top jan. Wan top kai mai. A for apple. B for beit kynthai. Ti ba sala beit khrong ngai kynthai nong. Kano tim? Ile dam tip, khmat nam tip. Kat te sang start bet. S for? Mai chong to ngam la ya. Ma. Te tu he. Rok tem tam nya te. Ngam mai jam here sa. Dok tam he mai nang. C for one. C for te kam tet sne kam ong ke situ the ni. Che ke tu he. To ong ko nem te. Te C for kat sala kwa am da, am kan beit rngau he. Te start hong kan ini. Iliam he beit ni kat tu le. M for one. Me ban, me yaw he slap lahir. Mesir siap.